ka shiteng sngi kaba dap da ka jingkyrmen. Kum ha kane ka por kaba ka jaitbynriew ka donkam ban ïoh ka jingpynshai ha ka jingïadei bad ka lawei. Shuwa ba ngan kren, ngan pynpaw ha ki nongïalam jong ka party VPP, nga ïeng hangne kum u prominent citizen, senior citizen jong ka Meghalaya. Bad ha kajuh ka por, I'm not belong to any party. Nga dei u neutral man, ma ngam ju shim bynta ha kino kino ki kam ha ka ïadei bad ka election. Tang ba mynta ka sngi, naduh ba i Bah Ardent Basaiawmoit i phone ïa nga ban wan ha Jowai ban pynlong ïa kane ka program na ka bynta ban pynshai ïa ki nongshong shnong jong ka Ri Jaintia ha ka jingïadei bad ka roster bad ka reservation policy. Kaba la kha ha ka 12 tarik u January jong ka snem 1972. Kaba ha kata ka por haba ngi ïoh ïa ka state Meghalaya ha kito ki snem ba la leit 51 snem. Ha kane ka election kaba dang dep ngi kwah ban ïoh ïa ka jingkylla. Ngi pan ki nongïalam ki jong ngi kiba ïa mih sha ki platform ki ong ba ban ïoh ïa ka jingkylla. Hynrei la ïoh pynban da ka apot. Kaei kata? Ka dei kaei kata ka apot kaba ngi ïoh? Ka dei ka roster system kaba la dep bynta ha ki artylli ki bynta, 40 ïa ki Garo, 40 Khasi Jaintia. Haba kumta ïa ka state la mang ha ki lai tylli ki tribe, Khasi, Jaintia, Garo. Naduh ka snem 12 tarik January 1972, ïa ka Jaintia ruh la buh lang bad ka Khasi. Ngi khlem ong ei na ka liang ki nongïalam ki jong ngi. Namar ngi hun, ngi survive katkum kato ka 40% ba la buh la dep mang ha kato ka por. Ha kato ka por da kaba burom ïa ka Meghalaya High Court kaba la ai ka rai na ka bynta ban wanrah ïa ka roster system kaban frame da ka Government of Meghalaya. Ha kaba ka High Court kaba don burom ka ong ka reservation policy ka dei ka policy jong ka state government. Mynta hadien 51 snem ki nongïalam jong ngi naduh ka snem 72 ter ter kiba la dep buh dak ïa kane ka MOU, reservation policy. Ka ïaid da katno ngut ki chief minister kiba la ïap bad katno ngut kiba dang don. Hynrei mynta ne ba poi ha kane ka khyllipmat jong kane ka snem 2022 la wan mih ka case hapoh High Court na ka bynta ban dawa ki paralok Garo ïa ka hok ka jong ki. Uta u dak jingkylli uba heh tam ngan buh ha khmat jong ka government kaba mynta bad ha ki nongïalam kiba mynta kiba la shep shah jied ha kane ka snem 23. Kaei pat ka kamram ka jong ki mynta na ka bynta kane kaba kumno kane ka tribe kaba mynta kin ïoh jingïada pat ban ïoh ïa kita ki kam kaba ki la duh naduh ka snem 72 ter ter haduh kine ki snem kiba mynta. Nga ïeng hangne nga kyrpad ïa baroh ki MLA kiba don hapoh ka bri jong u Hynñiewtrep, Khasi, Jaintia, kum ka jaitbynriew. Lada phi ïapher, phi don 36 ngut. Lada phi ïapher ha ka ideology, lada phi ïapher ha kino kino ki jaka phi ïakynduh, tang ba kynmaw, kynmaw, buh ïa ka jaitbynriew ha khmat. Buh ïa ka jaitbynriew ha khmat. Hapoh ka assembly phi dei ban long kawei ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Khnang ba ka balance kan don hapdeng kine ki lai tylli ki tribe, Garo, Khasi bad Jaintia. The need of the hour, ka por mynta. Ka por mynta ka khot ïa ngi. Nga kyrpad ïa ka VPP kaba la shim ïa kane ka sienjam. Bad la don kano kano pat ki pressure group lane ki wan kino kino ki NGO kiba pynlong ïa kum kine ki program na ka bynta ka reservation policy, ngan don beit hapdeng, ngan don beit ha khmat jong ki ban ïa kyrshan lang na ka bynta ka movement. Na ka bynta kane kaba mynta nga buh ha khmat jong u Bah Ardent kum u president jong ka party. Mobilize ïa ki nongshong shnong ha kylleng ki jaka. Bad ha kajuh ka por, ha katto katne ngut ki samla na kylleng ki unit ki jong phi ban leit pynsngewthuh ïa ki nongshong shnong jong ka Ri Khasi Jaiñtia ba ngim dei ban long kiba la khreh. Lada ka sorkar kam sngap, ngin pynlong da ka movement na ka bynta kane ka issue kaba ktah ïa ki samla, ïa ki khun ki kti, ïa ki samla jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Namar ka overlook jong ki nongïalam ki jong ngi ha ki 51 snem mynta ha kane ka roster system kaba mynta kin long langkñia ki samla kiba tbit ha ki phew jait ki discipline ba ki la wan pyntbit na kylleng ki jaka jong ka ri India bad shabar ka ri ka jong ngi. Mynta nga buh ha khmat ka jong phi ba ngin ïeng lang ha kajuh ban kyrshan bad kylla ïa kane ka movement ba ngin thiah shakhmat khnang ba ngin ïoh ïa kata ka hok ka jong ngi kum ka jaitbynriew kaba la buh kyrpang ha kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Sa kawei ngan buh ïa ki nongïalam jong ka VPP, ngi dei ban dawa, ngi dei ban dawa na ka government ban constitute ïa kawei ka committee, ka reservation policy, ban peit biang ïa ka, ban peit biang ïa ka da kano ka lynti ba phin ïaid khnang ba kan ym don kano kano ka jingktah hapdeng kine ki lai tylli ki tribe. Khnang ban ïa biang lang. Namar ba ka reservation policy katkum ba nga sngewthuh kane kam pat dei ka act. Ka dei tang ka MOU, ka sorkar Meghalaya ka dang lah ban pynkylla ïa ka. Lane ban rah biang ïa kata ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng kine ki tribe ki jong ngi. Nga sngewkmen tang ba kata ka committee kaba ka government kan constitute lashai lashisngi, ynda phi la ïoh lad ban ïakren hapoh assembly, lada ka government ka pdiang ïa ka jingtyrwa ka jong phi ban constitute ïa ka committee, tang ba dei ban ai por ïa ka tang ar bnai ba kin pyndep, ym dei ba kin pyndep ïa ka lai snem, saw snem, saw snem haduh kata ka por. Ha kajuh ka por ngi dei ruh ban dawa ba ka sorkar ka dei ban pynsangeh shisyndon ban thung kam thung jam based on the roster system. Namar ba katkum ba ngi ïohi kat ki result kiba mih na MPSC, ngi i ba ka jaitbynriew jong ngi ka nang hiar, ka nang hiar. Te mynta ha kane ka por, namar ba nga dei tang u paralok uba ïajan bad phi ha kane ka por, nga buh kita ki jingkyrpad ki jong nga bad ha kajuh ka por ïa kato ka jingthoh kaba nga la thoh hangto ngan ym kren shuh ïa ka namar phi la ïa pule ïa ka baroh, phi la sngewthuh kaei kata ka reservation policy. Kaba ki la dep ïaid 51 tylli ki snem, mynta ngin jom 52. Ha kajuh ka por nga duwai ba phin ïoh ka shait ka nang, phin ïoh ka bor jingmut kaba nep.